Kani kadai ke Batisi TV. Bat pidang pet ya ka khubor baman kasngi belawan ra shepi da ka rupa. Bapentingan bat penbha. Kakun Nyotrap National Awakening Movement State Youth Wing kabalayo jing ujor na kibabuan balang hinin kasngi ka khat atarik unai wing kalalit Ïakynduh yo officer in charge jong ka Thanat Hima Mylliem banikaran halor ka jing jilai shaba palat ki Nongdie Madan ha ka thany mat pran bat hayo do kabawan ra ka jing khapnya bat kabalabu jing hadu kata-kata ki nong lek yo lek han bania phngyan habaya linti namar ba ka yo do kalong ka kat khai ka baji thanam dai ki nong siu nong pet man la kasngi Kawai nak mat ke bakong santam ba nak lenga Khnam ngilabu ba ngila kerang ang nut ba in penwandur wandar no ya kayo kahat nang ni syakman kerang ba nadang ira yai beteng man long kumni le sing insad kam don hok su ingi bangin ong ba kani kayo kentang ni kayo kerpang kajongi kun yo trap ni kan salong ka e ka le si ka basusi ba tene kaliang ka jongi ibu ke lain ba lana kaliang jong kadus council nakaliang jong Hima Mylliem kim sim khia ya kani manong ba ki buri ki balawai dukan kin dei ban bo ya ki mar ki mata ju ki thik po dukan ni jong ki ban khanglat ini ki buri ki ba nabar jela ki ba song ha kini ki jakayat pajba tinga thai nakaliang ka jongi na ka sengin sa hap ban sim da gawai pada ka senjam Khnam ba ngin penduk pendam ni kini ki rukam kahi be ai ba long ka chungthut pa de ba adu le sien kala council ka Hima Mylliem kam simkia ila mana purut swat ki district administration ru ka sokra jelaru nang ta ba de ngin community ba da ka no ka kalenti ba ngin persyang ba ngin address no kini isu kham koloi de ngi khlam pha ka no ka city sapok ka council Nomor kilabun mak city balalang halor kani phang ka office jong KCDC ba Hima Mylliem ri don ka jingai ba na kaling ba selaru i in sio iban pule dari ban pai kani ko khobor lomba kilap tai khobor bat nomor ba kani kadi ka isu bakta mat yong ya baro ke lomba jong pi kilap tai khobor ngi kepat ba na kaling jong CM KCDC baro ki MDC ba Hima Mylliem kin sim khai kani kerpang kumno ru ngiri bani i ba hapo arteo kadi bandan ka jingmi ka bekerpang halor kene ke isu kamar kila ada isu kipor Christmas kipor he yo hehan nang ba ngin pendona ya kini ki crime hapo ka yo ka hadu kila i ka jing jur ka klok pla jing satu ki pisa jing don jing am ki paj baru kadai namar bala kra jur balat kene ka jing song dukan bi an ka ba wanra ya ka jing khamnya pada ka yo ka had Kaseng hapo ka jingelam jong president uba Thomas Pasa kalalit jurep ru ikbabon ki dukan ki bajubo man la kasngi ki mar ki mata shabar jong dukan kawan rapat ya ka jingthot ha ka ya ka yang bat ka Pynwit ikino ya nongyeng ha ka Ïakynduh yo officer in charge ka Thanat ka Hima Mylliem uba S nong klau nakaliang kaseng kalay kran sani ru halor ka jinglum khajana shiphodun ka da ka office usiem ka Hima Mylliem naman la kawai pagawai ka dukan ki babo pentam ya ki mar ki mata shabar na ka dukan Ilawan yat mentan ya kini ki benta borok bade badan bar jalan kiba la tentam ya ka mar joki syaplat put syabar na dukan bagi ban ba beri ban bu ban ka bakham longo ban na borok to ki ongana ba ki sis khotun ka syaga ki nonglum khajana takane ban pau tip ya odon kono ka jimam sam ane ka jinglum bisa bian Khnam ba ka ba ailat bari ki ban bu itu kamar ka mata ka joki syabar put jang ka dukan beri hok bagi ban bu nek bawan ra pa de ka jing kim ka ti ka singke ba jong pa ba te ya kan ni lang insai kendu ya ibor pa jong ka ibor bari pa jong Hima Mylliem Khnam ba inwat tan rai na kalang jong i ka ba syai ye pha lamba gilat ka bori ka warning sya kine borok ki barjala ba ki dei ban mardor hi ki ban bu no ya ki mar ki mata jong ki hapo ka jingkhang dukan jong ki hi kham da pentam sya ki jakaya ba bala da ni wan biang ka adin sitio man pej ban jurem kadang idang lam ba kidang don ki dukan ki ba te si bu ikimar ki mata jong ki hajakaya ba te na kale ka jong i hap sim senjam nak mata ba ka me jok ba